Ka jingpule na ka shithi banyngkong u Petros Bakhuid, ka lynnong kaba 5, ka dkhot 5 haduh 14. Kumjuh phi ki samla, to kohnguh ïa ki tymmen ki san. Ha ka jingïadei para ma phi to pynpaw ïa ka jingsngewrit. Namar U Blei u leh tyngeh ïa kiba sarong, hynrei ïa kiba sngewrit u leh sbun. To pyndem ïa lade da ka jingsngewrit hapoh ka kti ba don bor jong U Blei, kumta ba un dup kyntiew ïa phi shajrong ha ka ïa kaba biang. To bret ha u ïa ki jingkhuslai jong phi baroh, namar u sumar sukher ïa phi. To leh tip briew bad to sharai. U nongshun jong phi u Soitan u shang kylleng kum u sing ba kyrhuh, u wad ban ïoh nguid ïa uno uno. To ïeng pyrshah ïa u triang ha la ka jingngeit, da kaba kynmaw ba ka kynhun ki para bangeit ka shah kajuh ka jingjynjar kylleng ka pyrthei. U Blei jong ka jingai ei baroh, uba la khot ïa phi sha ka burom bymjukut jong u ha U Khrist, un pynjanai da lade, un pynskhem, un pynkhlaiñ bad un seng nongrim ïa phi kiba la shah shitom shipor. Ha u ka burom bad ka bor synshar junom la junom. Amen. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 89, ka dkhot 1 haduh 2, 5 haduh 6 bad 15 haduh 16. Ngan rwai junom ïa ka jingïeit jong me, A Trai, da ka shyntur jong nga ngan pynbna ïa ka mynsiem bad jutang jong me ha ki pateng baroh. Ïa kane ngan phla shai, ko bymjukut, ka jingïeit jong me ka la thaw ïa ki bneng. Hynrei ban ïa kine baroh ka kham skhem ka mynsiem bad jutang jong me. Ki bneng, ko Trai, ki ïaroh ïa ki jingkular jong me. Ka kynhun ki angel ïa ka mynsiem bad jutang jong me. Naba uei ha bneng uba kum U Trai? Uei na ki blei u ban ïakot bad U Trai? Suk ki briew kiba mane ïa me da ki jingrwai, kiba ïai im ha ka jingshai ka jingsbun jong me. Namar jong me ki lehkmen baroh shisngi, ki kynhoi risa ïa ka jingbha jong me. Ka Gospel katkum u Markus Bakhuid, ka lynnong kaba 16, ka dkhot 15 haduh 20. U la ong ha ki, khie leit satlak ka pyrthei, bad to ïalap ïa ka khubor babha ha ki jingthaw baroh. Jar u bangeit bad u ba ïoh baptisma un lait im, jar u bym ngeit un pynrem. Kine ki dak kin ïaid synran ïa ki bangeit, ha ka kyrteng jong nga kin beh noh ïa ki ksuid, kin kren ki ktien bathymmai, lada kin rah ïa ki bseiñ ne kin dih ïa ka bih, kan ym pynsniew ïa ki. Kin buh ïa ki kti ha ki bapang, bad kito kin koit khran. Hadien ba U Trai Jisu u la kren ïa ki, u la kiew sha bneng bad u la shong ha ka kamon U Blei. Ki synran ki la ïaleit ïalap kylleng sawdong, bad U Trai u la trei lang bad ki. U la pynskhem ïa ka jingïalap jong ki da ki kambah kiba bud. Ka Gospel jong U Trai.